Oh, teng teng don ki duh ki sngi haba ki phone, ki phone beit ïa nga. Balei kumta, balei Bah Ardent phi leh kumta, balei phi leh kumta. Oh, don phi lah ban ïohi ki jingkynthoh, ki jingkynnoh mo, ba u Bah Ardent u leh marwei. Nga ong ka VPP kam dei ka seng marwei, u Bah Ardent ka don ka executive committee, ka don ka state executive committee, ka don ka state election committee, ka don u vice president, ka don u general secretary, ka don u joint secretary, ngi don ka committee, ngam lah ban rai marwei, ka dei ka rai jong ka committee. Hynrei jait ba nga dei u president, nga hap kit lut ïa ka pop baroh, ki jingkynthoh baroh ha lade, kam lei lei, tangba kam don kum kata ban ong ka jingleh marwei. Lada ka dei ba ka don, nga tharai uta u general secretary ba long MP un shu sngap, nga tharai kine kiba dei ki nongkitkam, kine ki riew rangbah, kine ki professor, ki nonghikai college, ki nonghikai NEHU, kiba wan ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, kim donkam bai bam na ka party VPP, ngan ong ïa phi. Ki wan ban ai ïa ka jingshakri lyngba ka jingstad ka jong ki, ka jingshemphang ban noh ïa u synñiang u bneng khlem khmih lynti ban ïoh nong ei ei em. Kine ki riew rangbah kiba kum kine kin ym map lada ngi bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. I Doktor Karashen i la ïathuh ïa nga naduh ki snem 89. Hynrei ma phi naduh 89, 90 mynta katno snem. Im pat nud ban ong nga la tip lut ïa u Bah Ardent nangne. Wat la katta snem ka la ïaid. Hynrei don pat ha kine ki sngi kiba rung sha ki shnong ki thaw, hadien ba ki la sngewthuh, namar kumba nga ong ïa phi, ka party ka da leh bniah. Haba ka party ka la khlaiñ, ka la ïoh bor, don shibun ki riew rangbah, ki riew paw khmat kiba wan ban ïakynduh ïa ngi ba ki kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party. Haba ngi ïathuh bad kine ki riew paw khmat, haba ngi ïashah khmat bad kine ki briew kiba don ka jingthmu ban ïamih shakhmat, ngi kren shai naduh ka sngi kaba nyngkong, ngi ong peit, lada phi mut ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party tang ban ïoh tiket na ka election, nai wan pynïasoh bad ngi. Kata ka dei kaba ngi la kren shai. Ngi khlem kren rieh ïano ïano. Hynrei lada phi wan ban pynïasoh, ban pynkhlaiñ ïa ka party namar ka nongrim ka jong ka, namar ka thong ka jong ka, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Don kiba kum kita, don kibym treh ban pynïasoh namar ki la sngewthuh ba kam don ka guarantee lane kam don kata ka jingsngewskhem ba kan ïoh tiket, la ka long na bynta ka MP, la ka long na bynta ka MDC. Don pat hadien katto katne ki ong em, ngi la rai bha, o ngi la pyrkhat bha, ngin pynïasoh beit namar kane ka nongrim kaba paka palat. Dei tang kane ka lynti kaba lah ban pyllait ïa ka jaitbynriew. Dei tang kane ka lynti kaba lah ban ïakhun pyrshah ïa ka bamsap, kaba lah ban rat ïa ka jingduk. O ngi la rai ban pynïasoh. Te ngi kum ki nongïalam ngi pdiang haba phi la rai ban pynïasoh namar ka nongrim bad ka thong jong ka party. Bad ynda ki la pynïasoh, o ki, ngi ïohi ki da leh shitrhem, ki don ha syndah jong ki, ki nongïalam kat sha leit. Kat haduh wat ki briew kiba peit, ki la ïohi ngi ha man la ki rynsan bad kita kiba ïa bud ha syndah jong ngi. Don kiba pynsngew ïa ngi, ki ong ïa ngi, peit bha mo, o peit, phin ai tiket kulmar te phin lah ban sian. Ka la long haduh kata ka pud, ka la long ba ngin hap ban kren paidbah kum ki nongïalam, ban pynshai paidbah, khnang ba u paidbah un ym artatien haba u ïohi kiba kum kita ki briew, ba ngin hap ban ong, ko paidbah ba ïeit, kam mut kito kiba don ha syndah jong u Bah Ardent haba ngi leit kylleng kylleng ba kin ïoh tiket beit na bynta ka MDC lane na bynta kano kano ka election. Ngi hap ban kren namar ba la sdang don ka jingsngewthuh, jingartatien ha ka jingmut jingpyrkhat ba kitei ki la leit bud ha syndah khnang ban ïoh tiket. Oh, wei. Wei, uta u samla uba la rung ba la leit ha syndah bad ngi kylleng kylleng. Kaei kaba jia? Haba la sngewthuh bym don lad ban ïoh tiket, u la mih noh, bad ynda u la mih u leit pat sha ki paidbah, sha kata ka constituency, ban ïathuh ïa ki paidbah ban ong, nga la don ha syndah bad u Bah Ardent mynta hynñiew bnai, nga la ïohi lut ïa u Bah Ardent. U Bah Ardent um long u briew, u dei u briew bym long. Hynñiew bnai ki wan ïaid lynti bad ngi haba ki leit synran sha ki jingïalang, ki leit mynta ban ong u dei u briew bym long. 20 snem tam kine ki rangbah ki leit synran ïa nga ha ka jingïaid lynti, kim pat nud ban ong ba ki la tip lut ïa u Bah Ardent lehse. Hynrei kita hynñiew phra bnai ki leit, ki ong kumno, o u Bah Ardent nga la leit, u dei bad ka VPP kumba ka long, kam shah ban leh isynei ïa kiba duk. Nga kwah ban ïarap ïa kiba duk, u Bah Ardent u khang. Nga kwah ban pynshai ïa kane ka shaba nga leit, khnang ba ki paidbah kiba duk kin sngewthuh. Kin ym shah ïalam bakla. Ka Voice of the People Party kam khang bad kam don ïa kata ka jingthmu ban ym ïarap ïa kiba duk. Ngi kwah ban ngi mih kumne ruh balei ban rat ïa ka jingduk. Ngim kwah ba ki paidbah kin kylla nongkhrong. Ngim kwah ba ki paidbah kin nang hiar na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan ban long riew rangbah, ban hap ban leit khrong, ban leit pan bai dawai, ban leit pan bai kot, ban leit pan jingïarap, ban wad ban khawai hi ïa ka sem. Lem, ngim kwah ba kan long kumta. Ngi kwah ban rat ïa kane ka jingduk namar ba ngi don ïa ka jingsngewkhia kaba shisha ïa ki paidbah kiba duk. Hynrei ngi ong kumno lada phi kwah ban leh isynei ïa kiba duk lane ban ïarap ïa kiba duk, ka party kam shah ba phin ai kot khubor ïa kiba kum kita ki jingeh. Ka party ka khang ba phin ai kot khubor. Ka party kam kwah ba phin ai sha ki lad pathai khubor ba phi ïarap ïa kiba duk. Ka dei ban kut tang ma phi u nongai bad kito kiba pdiang ïa ka jingïarap ka jong phi. Namar kata ko ki paidbah, ka don ka jingïapher ha ka jingïaid lynti. Nangta shuh shuh ki nud wat ban ktah sa da kawei ka liang ban ong, oh, phin ïaid bad u, phin leit u Bah Ardent, te ngi kiba long Katholik ngim don jaka ha ka Voice of the People Party. Hynrei katno ngut ki Catholic candidate kiba ka party ka la sei ha kane ka MDC election, kata ka la ïeng sakhi ba kum ka party ngim don ka jingpyrkhat, ngim dei kine kiba buaid niam lane kiba buaid ïa kata ka jingsngew. Ngi wanrah ïa ka jaitbynriew. Ha ka Voice of the People Party ki don kiba don ki balang kiba pher kiba pher, ki don kiba pat long Khristan ruh kiba ngi ai tiket. Namar ngi peit ïa ka nongrim bad ïa ka jingthrang kaba don ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka long shimet ko ki paidbah. Oh, lada ka BJP ka pyndonkam da ka RSS, lada ka BJP ka kwah ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu, baroh ngi ong balei ki wanrah ïa ka niam ha ka synshar ka khadar, balei ngi pyrshah ïa ka BJP, namar ba ka don ka jingthmu ban pynkylla ïa ka ri India ka ri Hindu. Katba hangne pat ngi kwah ban wanrah ïa ki rukom pyrkhat kiban pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew. Oh ki paidbah, dei namar kata ka daw ngi kwah ba phi ym shah ïalam bakla. Ka dei ka kamram ka jong ngi ban ïai pynkynmaw ïa ki paidbah na ka por sha ka por lyngba ki jingïalang kiba kum kine, haba shit haba shai, ba ngin ong ba phim dei ban shah ïalam bakla na kane ka lynti kaba phi trei jied ban ai ka jingkyrshan, ban pyrshang ïa ka Voice of the People Party. Ngi sngewtynnat kat shaba ngi leit, ngi sngewthuh ki paidbah ki skhem, ki skhem ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Hooid, shuwa ka MP, ki ong kumno, nga tharai phi la ïohsngew kumno lei kren ïa ka Voice of the People Party. Shano phi kan jop ka Voice of the People Party? Tang saw ngut ki MLA, u MDC kim don, ki nongtrei kim don, khamtam sha Jaitbynriew State, oh, ki la mih ha ki lad pathai khubor ban ong ba ngim lah ban poi shano shano. Hynrei ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Kane ka dei ka bor ka jong u paidbah, kane ka dei ka jingstad ka jong u paidbah, bad kata ka mih na ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki na ka por sha ka por ïa kaei ka kamram ka jong ki kum ki paidbah, kaei ka bynta ka jong ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla. Kumno ba ki paidbah ki don ïa kata ka bor lyngba ka vote ka jong ki ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad shisha u paidbah u la stad, u la pyni ïa kata ha kane ka MP election. Ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100 ki nongkyrshan ha ka Ri Khasi Jaiñtia ha kane ka MP election.